khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. U MLA barim ka Sohiong Constituency, u Bah Nate Shabong, u la khlad noh ha ka step jong ka 14 tarik u Ïaïong 2023, ha ka por 4 shiteng eiei. U Bah Nate u la khlad noh ha ka rta kaba 84 snem, na ka daw ka jingban jong ka jingshitom bad kumjuh ruh na ka jinglong tymmen jong ka met. Ïa ka met ba sah jong u Bah Nate yn tep don burom ha ka 16 tarik u Ïaïong 2023, ha ka por 2 baje nohphai sngi ha u lum jingtep ka Balang Presbyterian ha ka shnong Kynsew, ka shnong kaba don ha ka lynti ban leit sha Nongthliew. U la ïeh noh shadien ïa ki 13 ngut ki khun bad 24 ngut ki ksiew. U Bah Nate Shabong u la shah jied kum u MLA jong ka Sohiong ha u snem 1983 haduh u snem 1988 na ka seng Congress I. Lah ruh ban kdew hangne ba tang hapoh ar bnai ka Sohiong ka la duh noh ïa ki ar ngut ki nongïalam jong ka, kata u Bah SDR Lyngdoh uba la khlad noh ha u Rymphang, bad mynta pat ka la duh sa ïa u Bah Nate Shabong. Kum ban shu pynkynmaw ruh ba ka jingkhlad jong u Bah Nate Shabong ka dei ruh ha ka por ba u khun rangbah jong u, u Bah Osborne Kharjana, u dang pynkhreh ban ïakhun ïa ka election MLA jong ka Sohiong Constituency, kaban sa long ha ka 10 tarik u Jymbang 2023.